Engkau perlu presnobhai pisha kani ka multi action object dia. Te perlu hani kapor nga de wat biang paslen basong basa ha jawai but ka chinong janga ide na te la ka sen bahap po jong East India District Priorat. But hang ni ka video perlu kwa ban pen pi ya ka true balance app. Ke kan ni ka true balance app but ke ki chimentoy bangi yo ya ka true balance app ki rules ki lane ki an ki ba ka true balance ka lane ki function ki jingre kam jong lane ka true balance te hani perlu kum ka jingsneng ya ni baro ka true balance ka de ka apps ka ba tikna ba kalong ro ka ba shisha kam de ka fix lane kino ki apps ki ba tu ba lam ler ne ki apps ki ba chu le ko lumana te ba le belum lah, but hang ni ka true balance ka de ka hi ka bangi penon kam ban tap dan ne ya ka ban recharge ya kino ki jingron kam ki jongi ada ha ki DTH ada ka electricity ada ka gas dan ki shop dan suran dan ki train ada ha bangi le wan ro ni la ba penon kam ka true balance ha bangi tap ya ki gas jongi dan ne ya ka ha bangi tap ya ka boarding ke jangi hero ngila ban peran kamba kan ni true balance but bangi thebro kam tame ke bangi pe ye ki TV television ha ka ke lagi link sem ke jangi ngiro peran kamba true balance kan ni true balance ka ban ra yang ni ke jimun koi ka dei ka ba ni peran kam ni ngim peran kam ya kita ki try dukan ke ban a yang ni kemno ban thap ya kita ke balance ni ngim niman kan bandai chadu kan nene ki shop nene kino ki jingle jingi da ka bani show upload na ka ne ka Play Store ka ni ka true balance pat lang yo na ka hadi nang ta ni peran ka me ka ta kom ta ni yo ka bat ka ka ba lada ni la ban ya ban tap ya ki bill ne ki recharge in internet na kano habang ibin kama kaji halada ha ka phone na kuno da ni la ban tap ya ki bill na ki internet na kuno na ka long ka ba he ka door la ne te ka jing nong la ne ka free point ka de ka pani ong ka free point ka de ka jing nong ka mur kum ka pisa te la da ni pran chil mentu menta perlok la da ngan yo ka chi phiêu la phiêu ne spa la spa ta ta du chi ja la ja ro bạn tu lada kita ke free point lada ngiyo free point han nang ta ngan di ta free point jonga ka bang ada yo ko free jamut ka bani ta free point habani la det te ban siu ne ke ban tap ya la ka bill ne ka balance ka jongi te parlo kani ka por chu menta lada ka kwa ban tap ya ka bill jong i no number ni la ban da apply ki number chongi bat jo lan chim menta lang apply bat hangne ka video ya bar bun ki simka pangila bat lada ka Airtel BSNL Idea Jio MTNL tatam Docomo Vodafone kino ka simka nila ban peran kamera ka true balance pertolok harane ka amau nila ka ban ya day ka bat ka ni ka recharge ni ka lene ki dor ki ada ka Airtel te long kum sispa lai pio ne aspa ta ter transpa amta da kat kum bangi kwa ya ki dor ki recharge ki jongi nila pan ka bakani kalang baka true balance but hangi perlu but ni kam lang ba ya kini ki DTH ne larang kwa ban tha thep ya tha ne ban siu ya kan bil jong ino idis TV akan tambangi PTV hayeng na Tata Sky na Airtel Digital TV Reliance Digital TV Sun Direct Levo Nekon D2H nila penan kam balkun juga electricity kano ka station ro nila ban penan kam lang ba jong ka true balance perlok ini kila aya kata ki kum ka station jong ki electricity ka balkun juga gas na ni peran kam ro ya kam tanah ini kesmi bani peran kam hai ki gas la raso nong kendong ro nila ban
siêu này là bằng gas dan kamtam ka ba prominence ka ne ka prominent bha ka ba kerpang bha dan kam ne to balance ka de ka ba ni apa ni kan ni kan DTH ne ka pengin thap ki long ba ki television ke bills ne ke balance berkunjung ya ke number ya ki mobile phone jongi ki balance ha mobile phone jongi dan long berkunjung nak ba ka shop kan ta ba kini kesini ka bagi online bha ya ki kino ka products na kino ka Amazon ki Flipkart ki other station yang lain shopkeeper te ne perlu na ka ba ni plan kam ka balance nim da dan kam ya kita kimang nang di dukan ni ki shopkeeper bagi da late da la ki jong ki ya met ka phat ka jong ni kan da shu tang ka ba shu ni da lut ya kan ni panan kam ni kan ni ka terus balance kata ka jing nong jong ni ta ka dei ka ba ni yo ya ta ka free point da bat kum jo ni yo ya ki kino ki jing kwa ka jong ni ka ba panan kam ni kan ni ka terus balance ha ka ba ya dei jong ka siu ya ki bill ni ki balance claim da panan kam claim da late ni da panan kam ka phat da late ki dukan dan kata perlu koplay ya pi ni nama ba pi laban pi ya kan ni ka videos bat kum jo nga kapar pi sa ba subscribe ni like bat comment ro ha kan ni ki kum no khang ba kum ka jing kerchan ka chong pi ya na la ni shikman ha jing im jong ni koplay perlu koplay ungkor ko to ya pi ha ka jing ka chong pi ba mana kasni bat un ai kan ka ba koi ka ba kia ro bat hala ka jing tre ka jing kita bat kum jo ha ka jing pule ka puthe ka jong ni koplay sibon perlu ta